Kulay api iwe pa iwe ngapitang subha. Sisin api siya kaneka amen faithful and true channel. Karitrit 1 minute. Pada kaneka sengi ka jing puson kadai kiriu kuy kloy lan ki jit ya ka jing im batmai. Kiriu kuy kloy lan ki jit ya ka jing im batmai. Sedang ya kaneka retreat 1 minute jengi hagar tengok pa badukun mensim bakui amen. Kadakot Bible dan puson nak citi banikong Yohanes ka lenong ka banikong dekot prah latangi ong bangim don pop ngi syukor ya lade bat ngim kren ya kajing sisya ngi penjar jahar ya lade batangin duai ko try to ya rabyenga bantip ya kajing long ba sisya jonga batapen la ya nga banjit ya karanti ke batmai hakajing im jonga hakin kisngi ki briu ki milen ban ai kerteng basngo tenat ya kijing le ki ba la nyau ba ki long ki pop ba kraw le ne pop bayap ki jing lam ler menta ki long ki jing sisya ki ba ar lane kai jing jit ya kerkom le kum ka abortion hapareng ki ong lane hakasingi ong kai jing penyap kun ha kepo kakemi lane mentangi ong tekaktin pen hap kun hapareng abortion kemut ban abort ban kenyo ban ino no kalong kaktin ke bakhamduna ban ya kaktin pareng murder hendrei kakam kaba lale kedai murder kajing penyap hendrei kipen kela ya kata ki ong abortion hakasi kajing penyap kaklalong kajing penyap kun hakpo kemi kapen kelalong jing pen hap kun kipen duna ya kapop bayap tekenika abortion kepangnya tip barak-barak mentalan jing penyap penhap kun kabal haji syakadai kajing penyap menta kalong kahok jong ka kentei ban penkut ya kajing im jong ikunlung snam ha ka kepok ene plakun jong ka ya iba kamkwa kamut menta ka kentei ka sngew bakadon ka hok banjit la ita ibadon ijing im badon ha kepok jong ka in im ne in yap tata kamkwa bin im kan penyap kajing im briu ka kelalong kajing jit kaba ha kajing sisya ka kentei ka briu kamdon hok bansim ya kajing im kani ka kelalong kajing jit na kabantah jongka ya kajing im auria menta ki ai kerteng hapareng giong sexually active giong ini kiba smart ya poi ladang ipen kela tik ya khasi ya kata kaktin sexually active person kalis ke jerong bha ladang ijer kumikini kijing penduna jing pen kela ya kaktin na kebalong pop sya kajing penlong kapom mlong pop kaperte saudong jengi kalong kepala pen kelahi bat kapa syukur bun kila kelalong laitlan kajing sngew kerki bandai pai saublei ubalong ujing bahatam kalanang hiar arsut na kadau jong kajing bom sngew thu pop ni jing sisya ke Bible ka ong larangi ong bangim don pop ni syukor ya lade ban ngim keren ya kajing sisya kewal ngilap ong mene siti banikong Yohanes apostol kalong ke banikong dekot pra Henry ladangi pla ya ki pop jengi hau
ulong ubahok bat ubala ban shania un map yaki pop jengi bat un penkhoj yangi nakajing bom hok barok kini nak dekat kendai nak juk kelenong dekat kendai kibam don ha kalenti jinglong riu khoi sisien ba ki latip bakata ka bagi le kalong ka pop ki kentaj mardor yaka bat ki phai bak shauble bat ki wat jing map nauble ki wanra ya ka jinglong thmai ha ka jing im jongki kim phai din biang sya ka jing im ba pop jongki bat ki penrem yalade ne ya ki wei Kamaria Magdalena lene Mary Magdalene kalong kanuk saba bhae halor kane om ratib bha sya phang ka tenrai jing im jongka napa sedang kala im kumno kalong kumno la syukran sya phang jongka ha gospel kumne na ka ba la be nyau ngut kiksoi ya ki pangi siam ha ka gospel kum Lukas nong pra khot ar kalong maka katu kepala sait yaki kejat jong Jisu da ki umat jongka bat kala penrekyang yaki dala usnyo kala e sisa yau Jisu uraboni bathmai hadu bakut ki gospel kim ai jing tip bapenia syapang ki por barim jong ka jing im jongka wat la kata hadin ka jing phaino na ka jing im barim jongka ka jing pilai jing mut jongka kalong tang hau Jisu unong hikai ubakrau barok sau gospel ki bu ya ka kerteng jongka hapdeng ki kentei ki balabut yau Jisu kene ngisiam haga ni ka gospel ke kum Lukas nong pra kini ki kentei ki balayabut yau Jisu sya ka Golgotha bat hangta kala sakhi ya ka jing saksi tamu Jisu bat ya ka jintep bathli Matius bat Yohanes ki athu yangi ba kala don bat Petrus bat Yohanes ha ka jintep bathli kala yang sabar ka jintep kada yam bat kendit kala yo I yo Jisu kum unong sumar kper u Jisu ula pau haka badu khwat yaka Maria bat kane kala biang yaka ban itu ya u Jisu bat ka khwat ya u Raboni u Jisu ula ptha yaka ban lej bat yatu haki senran ba udang lej salau kupa weng siam ha Yohanes arpo khot iwe du ar bat khadwe hadu khatpra kala dei maka ka senran ba syania ka ba lapen bena ya ka khubor ba bha haki khat arngut bat haki we kumne ka kalalong ka apostol jong ki apostol kiriu khoi kim perkhat sa ya ki por barim Henry Pade Kishania hakajing snake ublay bat ki ya jakhamat da kajing sngau skam bat ki pendap ya kajing temu ublay hakajing im jongki kum kajing penkut ngikeli ban puson ni alade hato ngalapen yesuk bat ka por barim ke balong ke bapop tingin pan bor na utrai bat ngiduai penkut ko try ptin yanga bangan om pen slam ban kala kabamut to try unirap ingi hakane ka jing di phai bat ka jing long babe bat ban ino ya ka jing im bapop to try unirap ingi hak teng pa badukun pemensim bakut amen to try kur kuyeng iwe pe iwe long ba jong kane kapor papi penlut